Kaseng New Trap Youth Council HYC ka arpendeu trik ya yong arajar pusau. Kasengi bakatanat MECL kalit banjurep ya kajaka lum survey. Kalalit ban hiarlang bat ban pek kumno gajing trekam kalong para kenugur kom katanat kabakmi boarding kan jenrat ya gajing don ki long yeng ki betu boarding. Hakbai de bakani gajing syatu boarding ka balong gajing do nong ya gajela. Na kaliang HYC kala pensngau bakadap ya gajing diaw halor gajing kedit ya jong kitanat paper kuntup ya ka MECL tang nakajing lap jong kiseng balang nikiriu pajba. Haba keren kilat patai kubor nakaliang presiden HYC Bak Roy Kupar Sendram uang bau da binyau halor kajing long jingman kebom la ban pediang namar kitanat sarkar ki kendit tia tang lada don ki bakendra ne jurep bad ban kentu ke MECL bakan tung da kajing toket ban lap laki dei ki mitarida ki lineman ki badon kti neru kajing don jong ki yang ki ba ai boarding tu kong hot ngisngo ban pau ya kajing ai kuble ya kajing simkia jong ki officer jong ke MECL ba marsan mi kajing wan jurip jong i menden kesingi mata kesingi kila simkam akaba kilawan man ot ya kalait jong kini giyeng ki ba laring tu lengba ki meter na ki wei pat ki yeng ki ba ke MECL ka island reha ka jo ka poru ngaso ban pau ya kajing songdiaw ba ki bor sarkar la kalong ke MECL ne kinu ki boru ba kini ki bor sarkar ki kendit benriam tat onda bangi kum kaseng ngipen i ki jing duna ki ba maki akajaka kam dei syu ka kamram ka jongi bandang ong ki bandang kentu ki bakin le yala ka jong ka kamram regas basusi kalong batat onda ki seng balang dan tat onda ki rupat ba ki pen i ka jing duna ka jong ki kini ki beriu lani ki bor sarkar ki sim lani ki kendet thia kani kadi ke ka ba nakaliang jong kaseng ngimla ban priang isu ban kentu ba lomba kani ki jingja ka belajar menen ba menta ka singing isu ban kentu ya ka MECL nang ni syakhman ba kumnu kimla banyo i bade ki spa teli ki yeng ki pendon kam bakla lani ki tu ya ka boarding elektrik lembah kajing aja ka MECL hakajing tip ka jongi kini ki brium dei tang baki syu tawa lani ki syu ring lembah ki nakinu kini ki plug lani ki light ring bun ki ring hinda ki meter kajing keli ka long ba utau meter reader ubaka MECL ka pha man lau benai ben lepet lani ben sim jing ken ki bel light ki le ayu Nilayo urban ya keren badu SDO jong ka revenue badai pet ya kani jaka jong MECL nilabu jingkeli ya u ba baleng meter reader jong pi umla ban pet bakini ki beri kiring tu lani ki highlight tu sengini ki jaka dan nakaliang ka jongi nilapan power da ka basai ban kentu ya u ba udai ban simkam wat ikini ki meter reader ru man ngim tip bayo lesi kini ki meter reader lani ki lineman ki jong ka MECL ki don bentalang hak ban supply tu ya kalai neki don jing yo nong lembah kani kijing highlight ciki spa teli kilong yeng hang ni ngisngo ban kentu ke MECL bakadai ban conduct inquiry ya kani kijing ja khnang ban pensitom ladalap ladalong kilong yeng ki baitu ya kalai la kalong lineman la kalong ya meter ida ladalap bakile ki don bentalang hak ban aitu ya kalai ka MECL kadai ban simkam halor kini ki kibrik badon ti tenak leng jong kaseng ngiso sesisian ban banjur ya ka MECL ba himdei ban kendet thia tat onda mangi ki pen i kijing duna lanen mangi ngilap ki kambean rekadai ka kamram jong pi ban penting na ba ya ka bor light lani ka boarding de ban ai tang hidu ki beri ki basiu ka boarding namar baro ko wi jela kum kidong snong ni pendon kam ka boarding kat kum ka jing pendon kam ka jong ngisiu te kanom khiathan se ki basiu ki wei pat kin yo nong lani kin yo ya ka light kata ka long ka jing kentu na kaliang ka jongi kum ka seng ya ka MECL tapi don yu bonong pada halo bawan na lawan na kaliang kita MECL kila yo ot gi lupa ya kalian hatu kan den kanono ka jing la pentip da manura mano na lawan ot da manura mano ot ngis ngau kendet ru bantep ha jing sisa ngi ru ngi jing tip menem step ha ko por sipo khat ui bje bagi MECL ki don ngani ga jaka ya ka bahadin bangila yo jing tip ngilawan lang ngani ga jaka rengin dala poi ngani ga jaka ngi keren bagi officer jong ka MECL ki badai pet ya ka vigilance cell ngila bakini ki brio nadu men step kila da ban ot lepai ki wayar ki ba highlight sigini ki jaka ngisngo ban ong ba kani ka pen isai bakadon ka kajinya trailang ne kajinya subut hapadeng ki brio ki ba tip ha ya kani kam tengah suban kentu ya ka MECL bakadai ban kandak ya ka inquiry kenang mantep pala dadon sya ki brio ki baya don benta hak ni jengrung tu ya kalai de ban pensitom ki kat kumgaan Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya